Kulay bigi pai ba baro jong kari khasi bat jainti sign jong uba syambor lang renja ubadi wayne ki MDC bat hagju ko por ubalong UCM barim ha ka ke HADC te kumbangi la yo i ya ka jing ino kam no jong u ki bobun ki briu lani ki riu pai ba ki bala penmi ya ki comments ki jongki hai ki media baper ha ke ba don ki ba ben ki ba kho ki ba tim bakla don ru ki ba ai jing yaro ti halor kani ka nongrim ka ba ini i MDC CEM barim jong ka HDC ibu ya kani ka shiti ino kam naru menin kasngi nagaliang jong ka Voice of the People Party lomba u nongyalam barang ba ta presiden ba Arden Miller ba sayomoy ila kren sha ki pait ba baro kowe jong kari kasi ba jentia da ka ba ikren ya kani kentin khamtam e ya ki to kinong bu ai politics lani kinong bu ai bor ki ba shukwa raha ku ba shukwa ban bat bor jubor ya ka kam wala da kimla ban treiru tes ngap ha ya phi bat yang aru kumju kani gadi ka kentin ba ai ban ai jingmut bat ka ban kata ba lada ngi yo kum kini kinong yalam hatu ngi dei ban ben ngi dei ban ai jing yaro kat kum ka jing yo i jonga lani kat kum ka jing sngo jongaru na sngo ba kini kinong yalam ki dei ki ba shlur hadu kata kata ba don ka jingkit kli ba haba don kata kabor kabala ban penyo nong yo upai ba lani kata kam kabala ban penyo nong yo upai ba kimban se ban ino ya kata ka kam khnang ba ki wei ki ba don ya kata ka bor ka jing perkhat bat ka kwat ka khia ka bapura kinla ban pentrei hok ya kata ka kamram kumba kila benshat ya sngap kani ka khubor ba iba Arden Miller ba saymoy ikren sha upat kari kasi ba jentia pangalaong khamtam ya gitu ki breu ki ba ben ba kho ya ga jing hiar shukino jong usi embarim Voice of the People Party laju penmi ya kinong yalam ki bombu ait tang hakabor klem dala ban pendon kam ya ka nakamenta kabit kabiang bat kejing bentoy upai ba kari bat kejat benriu kumta kamdon kanu kanu kabala ban bat yaki bakin syong hakasuki jong kabor lada ki sngotu ba kadon haka khep bakimla ban ai ya kejing syakri kaba penmentoy ya kari bat kejat benriu kaseng kan yai pen mi ru ya kum kita kinong yalam haki por ki banwan uba syambor lang renja ulong uwei na kinuksa ya kaba kum kata ke jinglong kaba kraw ya kene ka message lani ya kene ke jingtho ya kene ki kentin la kren ba la tho da president barang ba jong ka Voice of the People Party ba Arden Miller ba sayomoy